khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Kawei ka ïing jong ka Kong Riburom Kharngi kaba don ha ka shnong Puriang Dongkruiñ ka la shah bam duh ha ka ding kaba rhem kaba la jia ha ka 2 tarik u Nohprah 2024. Kane ka ïing ka dei ka ïing tin Assam type bad katkum ki dur khih la sakhi ba kane ka ïing ka la shah bam ha ka ding kaba la klang bha kat haduh ba ki tiar ki tar bad ki jingdon jingem baroh ki la ingkhong lut khat. Mar ïa ïoh jingtip halor kane ka jingjia, na ka liang u MLA ka Mawryngkneng u Bah Heavingstone Kharpran u la pyntip wut wut sha ki bor pulit pynlip ding jong ka tnat Fire and Emergency Service, hynrei na ka daw jong ka jingslem jong ka kali pynlip ding ban poi, kane ka ïing ka la kylla rnga lut. Na ka liang u MLA u la kyntu jur ïa ka sorkar jylla ba kan pynurlong noh ïa ka jingshna ïa ka tnat Fire and Emergency Service kaba don ha Pomlhiar Mawryngkneng, kaba ka sorkar ka la dep ban thied jaka naduh ki por ba mynshuwa, hynrei la sakhi pat ba haduh mynta ym lah ban pynurlong ne pyntreikam ïa kane ka jaka ai jingshakri sha ki paidbah kiba shah ktah ha ka ding. U Bah Kharpran u la bynrap ruh da kaba ong ba lada jia ki jingjia pluh ïing ka long kaba shem jingeh ïa ki briew ka thaiñ ban ïakhun bad ka ding, khamtam ban ap haduh ban da poi ka kali pynlip ding. Dei halor kane u MLA u la kyrpad ruh ïa ka sorkar ba kan shim khia ban leh ei ei halor kane ka bynta, namar ka dei ka kam kaba la sahteng la slem bha. Ka ïing te kata ka khon ïa don kre ka ïing ka hmien nge. Ka hmien teng no? Wila. Ai no ka Riburom. Namar ka duk ka Riburom. Riburom. Ai buta. Ha? Tai du ne buta. Don ngi ka don ka scooty li bela ka scooty. Riburom, no? Oh, Riburom. Son, son du. Asubi ne. Riburom. Oh, Kharngi. Ni kane kita tai shong, apa ka shong? Ar ngut, ar kynrad shong wai. Shong kan jong ina ira. Shong ka jong ka wei, te ngi chet murbo ngi wei. Ngi kul de mer te ngi chet murbo. Oh, nomor shong nang kha yuri kam ni ata. Ni la dum. To ma lung trai lung klar ma to san tiang spe trai. Ko be be che hera shop. U khaw don te kane u jait u kot ka sla. U khaw te don bok ri bok kaba ki shi shnong. Te shu kit kum kane tang kat bun bang hi te bai. Ïa nong kaba julor nong ka jidon em kaba ta ba tang julor te tang chen mo. Da wan to ka khon te tip shuras ni ka kot ka sla ka jingdon kam baroh hot. Naduh pisa balang, naduh kot balang, naduh ka. Ni sen inge ki ur ka nga. Ka kot ka sla kat ka tau shano pa kin li thuk trai. Ani te pei. Shano pa li thuk trai lap i tau. Spak not i kot ka ne ka chain ka thet ïa ïa ma. Ka kot ka sla kat ka tau shano pa li thuk trai shano kam. Ba ka kmie don shu re. Te mynta ngi don ha kane ka jaka, kane ka Puriang ka Dongkruiñ. Ha kaba la don jingjem sngewsih. Ha kumba san jingsteng ei la don ka jingkam ding kane ka ïing. Kane ka shnong Puriang Kruiñ ni, ha kaba hadien kata nga la ïoh nga pyntip sha nga la kine ki trai shnong bad nga la pyntip ruh sha kine ki bor ba dei peit sha kine fire service. La phone ruh ïa u SP jong ka East Khasi Hills, ka OC jong ka Mawryngkneng Police Station, nangta ïa pyntip sha office jong DC. Mane ïa kane bad da la poi kata ki lad jingïarap kum fire service, shem ba ka ïing la ing na baroh khoit. Ka dei ka ïing, ka dei ka Assam type. Ka dei ka ïing jong i Kong Riburom Kharngi. La sngewthuh ba i trai ym don shane, i leit trei shapoh jingtrei shapoh Guwahati. Bad la sngewthuh ba la shong ha ka ïing da ki bahaïing hasem. Ka ïing don tu kamra bad ngim lah ban assess kano ka jinglut jingsep. La sngewthuh ba la bun bha ka jinglut namar ba ym ïoh issue baroh khoit. Jingdon jingem ka la khloo, ka la ing lut. Te kumta ka pynpaw jingsngewlem ïa ki trai, ïa ki bahaïing jong ka longïing ba duh ïa kane ka ïing ba ki la im la sah hangne. Bad nga la pyntip sha ki bor ka long kaba sngewsih, ka long ba kat ban poi kita ki lad jingïarap ka ïing la ing baroh khoit. Sngewkyndit ha kata. Bad ha kane ruh na ka por sha ka por nga la thoh sha ki bor ba dei peit ïa kane sha ka Home Department ba kin shna noh kane ka Fire Service Station hapoh Mawryngkneng. Bad ha kawei na ka station nga la raise hapoh Assembly ha kaba u Deputy Chief Minister ba in charge ka Home u ong ba la ïoh jaka ban shna ïa kane Emergency Fire Service Station ha Mawryngkneng. Hynrei mynta pat kam pat long, kam pat jia kata ka Fire Service Station bad kaba sngewnguh ka long ba ka por sha ka por shu jia kum kine ki jingjia ha kane ka dong ka thaiñ jong ngi. Te na kane ka daw nga sngewdei ban appeal ïa ka sorkar, ïa ka department concern ba pynset noh ïa kane ka ban shna ïa kane ka Emergency Fire Service Station hapoh Mawryngkneng khnang ba ka lad jingïarap kan wan kham stet. Te kumba long mynta ka sngi peit ki wan napoh Shillong, kan poi ka Fire Service Shillong, kan poi na Jowai. Lada ing baroh khoit. Ka jingpangmet. Ki dong ba jia, ki jingjia kaba ngim lah ban mutdur. Te nga kyrpad ruh ïa kine ki ba dei ki bor ba peit ba kin wan ban inspect ïa kane ka jaka bad ban kin shna ki report ban pynkloi ki lad jingïarap ba dei ban ïoh na kane ka State Disaster Management. Khnang ba ki nongïing ba ka ri ba don ha ki duk jingkyrduh kin lah ban ïoh ka jingïarap. Kata hi nga kwah ban paw na ka por shisien pat ba nga appeal sha ka sorkar lem bad ka department concern pynstad noh ïa ban shna ïa kane ka Emergency Fire Service Station hapoh Mawryngkneng khnang ba jia kum kine ha kane ka dong ka thaiñ kan ïoh ka lad jingïarap ha ka por ba biang. Te tang ita hi ngam lah ban ong ba na kano ka daw ba ka jia kane, ngam lah ban jubab, namar ym don briew ha ïing. Ngi sngewnguh ba U Blei ba ki mynsiem briew ki la lait na ka jingma ka jingmynsiem. Tang kata hi.